Let's go. U President ba rangbah jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka jingïalang paidbah kaba long ha Nongstoiñ, u la pynshai halor ka rai jong ka party ban pynduh tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej, da kaba kdew ba hashwa ba ka party kan pynduh tiket ïa u kum u kyrtong, u la dep ban ïakren bad ïasyllok bha halor ka daw ba hap ban pynduh tiket noh ïa u. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Ardent u la ong ba kum ka party hi ka la dep ban kren shai ba lada ai tiket ïa u A ne ïa u B ruh, baroh kiba apply tiket ki dei ban hun bad ki dei ban ïatreilang, bad kata ka dei ka soskular kaba la ïasoi bad ki nongtrei ka party baroh. Lada phi leit sha baroh ka Ri Khasi Jaiñtia, kito kiba ïoh tiket bad ki bym ïoh kin ïatreilang. Ha kaba ïadei bad ka jingshah pynduh tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej, u la ong ba naduh ba sdang hi ka VPP kam don jingkhohñioh ban ai tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej. Namar ka don ka jingïakren sharum shaneng ba u Bah Marbiang u don bynta ban khaïi dewïong bad ki high level. Ngi ïohsngew ïa kata, hynrei une u samla u la pynpaw ka jingthrang ban ïatreilang bad ka VPP, kam dei tang ban ïoh tiket. Bad khlem da ñiew ïa ka jingïatreilang bad u la ïatrei hi ha ki por ba la dep, kumta ngi ruh ngi la rai ban ai tiket ïa u, la ong u Bah Ardent. U la pynrap, ngi la kwah ban ai lad ïa u Bah Marbiang Nongsiej wat la don ka jingkynnoh. U la pynrap shuh shuh, ngi la kwah ban ai lad ïa u Bah Marbiang Nongsiej wat la ka don ka jingkynnoh. Hynrei kynsan kynsan la mih ka video ha ki social media ba u Bah Marbiang Nongsiej lem bad paralok jong u ba ki la pynpaw ka jingïakhublei kti bad u Conrad K Sangma namar ka jingïoh license ban tih dewïong. Kane ka video ka dei naduh u snem 2021. U Bah Ardent u la bteng shuh shuh, kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam ba kumno ngim tip halor kane, bad ka la pynlong ïa ngi ba ngin hap ban pyrkhat biang. Namar kane ka long kata ka jingap shrip kaba kiba pyrshah ki la pynap lypa ban kyrwit ïa u Bah Ardent haba jem jai. Bad u la ïathuh ruh, nga la phone ïa u Bah Marbiang ban ïakren halor kane, namar kane ka video kan buh jingeh ïa ka party lada ka party ka bakla. Namar ha kane ka juk ka rynsan nga la dep kren shaphang ka jingkam ka sorkar ba ka la plie ïa ka jingkhaïi dewïong, bad nga la buh jingkylli ba hato don tang san ne hynriew ngut kita ki nongkhaïi dewïong ha ka jylla. U paidbah ba bun uba khaïi dewïong um ïoh lad, bad kin sa ong ba u Bah Ardent ki kren kumno katba ka VPP ka ai tiket kumno. Ngin jubab pat ïa u paidbah. Kumta kum u hynmen nga la kren bad u ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ban tyrwa kumno ban pyrkhat ban buh ïa ka party ha ka lynti kaba shngaiñ, bad kam shym la don kano kano ka daw shimet bad u Bah Marbiang. Hynrei ka video kaba mih hi ngi sngew ba ka dei ka shrip pyrshah ïa ka VPP. Bad ngin ym lah ban pyrkhat tang na bynta uwei u briew ne kawei ka constituency. Ka ban ktah lut pat ïa baroh ki constituency. Kumta ngi rai noh ban pynduh tiket noh ïa u, u la pynrap haba kut.